Kiba bun hi ki briew, lada phi pyni, lada phi kren ïa ki jingshisha, ïa ki jingbakla jong ki, ki ju thar, ki ju mong, ki ju pang. Bad lada phi ïaroh ïa ki jingleh jingkam jong ki, ïa lah ban dei ka bym dei ruh, ki kren, ki leh, ki kmen, ki sngewtynnat ïa phi. Katba phi dang lah ban ïaroh ïa ki kam jong u, ïa ki jingleh jong u, wat la ka dei bym dei, ka mut u dang sngewtynnat, dang ïeit ïa phi, dang sngewjan ïa phi. Lada phi pyni, lada phi kdew noh ïa ki jingbakla jong u, ïa ki jingbym dei jong u, hangta mut u la shun ïap, la shun im ïa phi. Kane ka dei ka jinglong jong ngi ki briew. Bad kumta ha kane ka por nga kwah ban pyni ïa kane ka comment. Phi lah ban i, phi lah ban pule ha kane ka por. Kaei kaba la thoh da u Bahdeng Dawtynnong. U pyntieng, pynsmiej, pynsyier ïa nga da kaba pyni ka aiñ. Ma u na ka liang jong u, u sngew kumba u leh ïa kaei kaei, u kren ïa kaei kaei kaba dei suda. Ban kynthoh, ban kynnoh, ban beiñ, ban khoh ïa ki niam, ïa ki riti dustur, ïa ki jingngeit jong kiwei, u sngew kaba dei eh. Bad lada ma ngi ngi comment ïa ki jingkren jingpynshit jong u ïa ki khun samla jong kane ka Bri Hynñiewtrep, ïa kane ka imlang sahlang jong ngi, ïa kane ka jaitbynriew jong ngi, haba u ju ai ïa kata ka jingkren jinghikai na ka liang jong u ïa ka bym dei, ngi don hok ba ngin pyrshah lane ba ngin kren. Ym kaei kaei ba u shu kren, ba u shu pynpaw kaba dei suda. Hynrei ka don ruh kaba dei, bad ki don ruh ki bym dei. Na kane ka daw, ym ba nga kynnoh ïa u direct, hynrei nga ha kane ka comment section kaba nga la reply, kaba nga la thoh, kam dei ba nga la pynpaw ïa ka kyrteng jongno jongno, da tip ïa kata. Bad ha kane ka por sa shisien, wat byrngem ïa nga, wat mut ba nga tieng, wat mut ba nga dei u khawpud. Ka aiñ ka khlem shna, khlem thaw tang na bynta jong phi. Ka aiñ kam dei ki kmie ki kpa jong phi. Ka aiñ ka long silencer na bynta ïa baroh. Wat pyntieng ïa u Jason Rat. Kane ka dei ka kyrwoh bashai. Leh ka kam jong phi ma phi, nga ngan leh ka kam jong nga. Wat pyntieng pynsmiej ïa nga. Kaba leh ma phi kaei kaei ka biang suda. Da ngi leh ma ngi pat kaei kaei ka bym dei suda. Da phi kynnoh kynthoh ïa ki phadar pastor, ïa ki sister, ïa ki lyngdoh niam, ïa ki rungit niam, da kaba ong, oh, ki dei ki nongtuh nonglute ïa ka pisa tyngka, ka spah ka phew jong ki paidbah. Ki lehkai bad ka jingngeit jong ki paidbah. Ka mut ka biang. Ngi khlem ïohi, ngi khlem ïohsngew. Ngim don shkor, ngim don khmat ban sngap ban peit ïa ki video jong phi, ïa ki jingkren jong phi. Phi mut kumno? Tang ba nga comment kumto phi mut phi byrngem ïa nga ban poi shaduh sha ka aiñ. Phi mut nga tieng. Ngam dei ba tieng, hynrei tang kawei, ngam ju kwah ban pynjah burom ïa lade. Namar nga don ka ïing ka sem, nga don ki bahaïing bahasem, nga don ka kur ka jait. Ym kum ma me, ka bym don ki bahaïing bahasem, ym don ki kur ka jait, me kren kat shaba lap, me tim, me tla, me pyndonkam ki ktien kaba 30 jait ha ki rynsan social media. Te kine kiei kiei ruh kam dei ka hok jong nga ba ngan kdew, ngan pyni, ngan pynshai, ngan pynsngewthuh. Hynrei ka dei kamram jong phi. Te sa shisien ha kane ka por sa da kynmaw bha, wat byrngem, wat pyntieng pynsmiej ïa nga ha ka kyrteng jong ka aiñ mo. Namar ka aiñ kam shym la thaw tang na bynta jong phi mo. Namar phi ruh phi ju kren bakla, phi ju nang bha ban kynnoh kynthoh, ban beiñ ïa ka niam, ïa ka riti dustur jong kiwei.